Paralok, kane ka dei ka video kaba nga shna kumno ban pyndait ïa ka tyre. Te sngewbha peit step by step paralok. Wat nym skip ïa ka, peit haduh ba kut khnang ba phin sngewthuh ba phi kham shai kham bha. Peit ïa ka nyngkong, ngi hap ud ïa une u tyllai, ngi hap pynrit. Namar phin sah tip namar ngan leh kumno mynta hadien. La dep utu u ksai ban khut te pyndait noh ïa kane ka tyre. Ïa kane ka step ruh ngan dang pyni sa ha kawei pat ka episode namar ba kane ka video ka la jrong palat, ta ka daw ngan pyni re kumno ngan ot ïa kane ka tyre. Ïa utu u ksai nar hap ot shiliang mo. Te ngan pyndait hangne. Pyndait te hap teh shuwa na u kynja tri. Te hangne ba kut ruh hap teh biang. Hap teh kumte. Teh bad spak mo, namar ba lada phim teh, ym teh bha long ka mura jong phi kam da itynnad hi da. Te sa ud na tari. Kam donkam re ban buh jrong hynrei buh tang khyndiat ruh ka la biang. Te ot na khrat hangne. To la dep. Peit une u dieng nga la khut long kum hap thli ar phala mo. Namar une u dieng phin sa i mynta ngan leh kumno. Une u dieng ruh ngam pat pyni kumno nga khut. Hynrei ym lei lei ngan pyni sa kawei pat ka video. Sa dung na une u dieng. Ynda la dep dung na utu u nar sa dung na une u dieng mo. Peit une u dieng long kum ktien jong u ksiem. Peit nga pyntyn ïa ute u tyllai hapoh ute u dieng. Te kan tan noh kumne. Hap khap mo, hap khap na ute u dieng. Na une u dieng hap khap te hap tan noh. Tan noh sha shiliang. Ynda la dep tan kumne. Sa peit step by step namar wat nym skip. Lada kiba don jingmut kein, ïa ki bym don jingmut te ngam ong re. Te ynda nga la dap 1000 subscriber ngan sa wan live stream namar ba phin kham shai bad phi kham sngewthuh bha. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha share ïa ki paralok jong phi bad sa peit step by step khnang ba phi lah pyndonkam ha ïing ïa ki mula. Hynrei ngi shna ïa kane ki mula ym ïa kiba don, ngi pyndonkam ïa kiba ïing, hynrei ngi te ngi die shawei shawei ruh. Hynrei kane ka video ïa phi ruh ka lah ban wanrah ïa phi sha ki kam la jong. Te hap teh, hap teh mo hangne. Namar lada phim teh ha une u dieng, ka mula jong phi kam skhem hi re ïoh ka. Kane ka tyre ka mula jong phi ruh ka kait. Ta ka daw hap teh beit trait hangte. Hangne ka side hap teh beit trait mo. Lada phim teh bha ïoh ka mula jong phi ka, o ka mar jong phi kam long re ïoh, lok ki briew ki ong kumta te hap teh bha kane ka side. Tu sa lam noh kumtu. Te kane ka jaka dung te ka long kumjuh hi. Shiphang dung na poh, shiphang dung na jrong tang kumta hi paralok kane ka side. Te dung noh kumne. Ka dien jong ka wait ïoh ka kham best palat. Nga te nga leh na une u syrti ba pyllun. Nga dung. Hadien dep dung na utu u nar nga dung na une u dieng ba nga la khut. Peit, peit une u dieng mo tu. Sa tan noh. Sa tan ka long kumjuh hi. Haduh ba kut ka long kumjuh hi paralok. Te lada phi sngewtynnat ïa kane ka video bad lada ka ai jingmyntoi ïa phi sngewbha like bad ai tang ka like bad subscribe. Lada phi ïoh jingmyntoi, lada phim ïoh jingmyntoi ym lei lei paralok. Ka shong ka mon jong phi. Te peit ïa kane ka step ka long kumjuh hi ter shi ter. Namar nga sngewthuh ba phi la shai, te ta ka daw nga la step ïa kane ka part. Ka long kumjuh hi ka myntoi ba ngan pyni step by step haduh ba kut, namar ka video ka long ka jrong, ta ka daw nga pynspeed, ngan pynstep ïa kane ka video, namar ka long ka step kumba nga la leh mynne kumtu hi paralok. Peit. Peit bha. Shiphang nga tan na poh, shiphang nga tan na jrong. Ynda nga la dep dung ïa utu u nar ba la pai, ai mynta ngan sa dung sa ïa u ding. Phi la i te, phi la shai, lada phim shai sa comment. Te peit bha haduh ba kut ka long kumjuh beit. Te tu la nga jan poi noh ha kaba kut. Ka long kumno, peit, te peit bha. Ïoh phim nang ban pynwai te ka long kumba sdang kumtu hi. Peit kane ka step ka long kaba pynwai mo kane. Na poi marjan te sa teh noh ha utu u ding. Sa thep. Peit te nga la thep ka long kumba sdang tu. Te tu ka la poi noh sha kane ka ba kut jong kane te hap thang. Hap thang khnang ba u long kham skhem ïoh ka kait phi u pynlong u plastik de. Ta ka daw. Te sngewbha ai ïa ka jingkyrshan kaba pura jong phi khnang ba ngin lah ban rah ïa kiwei pat ki jingthaiñ. Bad sa kiwei ki jingthaiñ kiei kiba phi sngewtynnat ïa ki khoh u star ngi lah ban rah ïa phi. Te khublei shibun ïa ka jingpeit jong phi ïa kane ka video ka jong ngi. Namar ïa ka tang ka jingpeit bad ka ai like ka jong phi ngi nang ïoh mynsiem ban mih sa kiwei bad ki jingthaiñ paralok. Kwah chi chim ah. Kwah chi chim. Sa kwah na mare. Tin chi ngam comment ka. Kwah ka. Da puh ba mang tai. Ker dong. Rap rap.